jala asam kadang mat ya kejing shlei ka bajur bat kat kum ki kubor kejing don jung ki ladu ayala kejing im kala kiu sha kenyu san ngot adin kane kejing ja au menteri rangba ka asam u himanta biswa sarma ulapan bana ya ki song jing rap nak menta ki longing ki bashakta kat kum kejing pulbana jung ki bahing jung ki layap ken yo saulak kum kejing arab bat sasan lak na ka chief minister's relief fund nalor kata ki longing ki bashakta jur na kejing shlei ken yo khatsan hajar kum kejing arab ban penki imbiang yala ka longing ka sarkar kala punaru bagi sama pule ki ladu ki kot pule bat ki tiar pule ha kejing shlei ken yo jing arab ki sama higher secondary school ken yo shi hajar ki undergraduate lai hajar bat ki postgraduate san hajar ha ka ju ka por ki kot jing yo jing yet bat ki mark sheet ki la julur ne du ha kejing shlei on pen mi biang claim kono kejing siu ka sarkar asam kal batharu ya ki Boston Shah district ban khain bania ya kejing julur ju ki yeng kejing ri bat kejing thung jing tap kanang baki pai ba ken yo ya ka bai duk san kat kum kejing julur bat baki lamat Kubli shibur na pila page na da pismu tona dikene ke video so like share ba subscribe ikene ke channel banyak kubor ke patamai man kesengi